Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kajing bu sentiu jongi la shai kadai ba ken ai ban suspend no i kitu ki arngut ki bala le bakla te ki riu pat ba ru kitu ki bala itung kho kham tam ki khon samla ki badang api ka result pulit makiru ki de ban wan chakmat le bu yo sentiu khnang ba sarkar kan palaj no i ka result te kham tam de pi ki infrastructure ki surok upat ba ru be kan do pai ka surok kasurok ru la sujat rathai masin poi mor nang sharum ter jantia la ikum ka surok kulai tan kikali ru daya ru pom pem bade bala penjat pas kawai haka bayadai kabenta jongki nekinong hika SSA ru ngadang sui rang shen tip lengbag social media nek lengbag gilat patai kubor kan no kolong ka basisha reyaki ru la shu pendile la ne la shu penthok ya kataka beri banyo ikata kutulap te ngangas ngong ba ni kum kaneka jela kabadika majority Christian state ngamda ong tan Christian state hang ni bering ibun ki janyam hang ni ndai majority kadika Christian state tangi la hikai yangi bat hakinu ginu kiniam ru la hikai ba ngimdei ban hikai ka basnio ka violence kamla ban thau perthai te kajingya khon hi ka hito kadai ka hok bat ka pop tangi nga yeng bai ka hok ha thak ngim dai kita ke ba hok than henry ka e ka bala le ka sarkar bade maki hi lengba jong sumbut menteri ula ong ba haka arpho haka por arhajar kat pra wong kin ye lang bat kik soi bale na ka por nga ong Meghalaya Demonic Alliance ka dei ba ka sarkar MDA hi ka bale kumta bat pala penterha ka bala pendom hadu ba ki la sim ye kam sim brio hapo jing thia lada udai makna utaw le no rong klem do pengsan hendrai ban le penyap hadu bandarung hajing thia klem kano ka da perkhat shu ya kata ka jing im long brio man brio bat u brio umdei ubu bala ban khen jing thia kata nga ngaso ka bam yahap hakano ro ban nga kenturu ki ba hiang asem jong ba chen du ki khon kitu ki ba support wat ki kitu ki KSUP kasur upajba kasur kabri nyu trap bat kasur jong kinong mulai ru kidai bandai bu sentiu hang tu ban pen e ka dak ba phi pa ban yo ya kata ka CBI inquiry ka bada pidang shu dawa menakane na sarkar tangi na kalian ko chungi de halor kata kanong rim bangilik bu charu sentiu talada ka sarkar kadang khang lenti ni tengin daka jing phu samrakhe ngin yakon bat ki klem dakta ki ngin pen phai ki lada ki ai ngi sitap ngin sha sitap ten rei lada ki thap yang sa si arliang ta ki hap perkhat maki ba wat ka jing tho ru ko klem tho ta kala ban long ke kading ka ban klang lada ki yai provok si yai provok yai terha pen yai terha ki khon samla badai kumba ong ka kentien nong wei the youth of a nation determines the future of a nation kabomut ki khon samla kari ki dei maki ban rai kala wei jong ka chai pan rio ka political strategy jong ki ti don bei ka buka jing ya thet khli sniang te kam du hi ka jing ya mo ka horse trading ko banjor ya ko mental da pipet ba ro khoj kini ki MLA ki ba ya khon na ka wei ka party menta ki lai upline kumba upline school kumba upline tong ban ye yo ya kata ka tiket NPP but ka wei kan ni nga kwa ban ong sikipan ba jong ka bri nyutrat khamtam ngangan keren bitang ka bri nyutrat bade sakaro ngim da don brio than dengan keren specific tang yo bendeu la jong bapan ba long ki basai ya perkhat ba menta pisha penduk ki kam ki jam ki khon samla jong phi ki shong hieng ki di kiat na khamtam ngan reflect no khandiat menta ska kiat pot drop swap ngan poi kata ka konthop su arpu lai dang chen ngalap wi wei khna uba di rocks te ngakali ngong balai me di kini ki drop sum tai te kelai don ko conversation tengah ong ha metur memtu dab nang ta na yeng rum ju ai psa te me yo nang no ka bo sung phala tam uong tau khna menta badai la jan election ngayu arshot number 1 ai ka ki beriu jong kita ki parti nong ka pama pi menta kan ni ka sarkar ko ong ka ai awareness ul drop henry makahi ba ai psa ban ya di drop te kini ki long kme ki long kupa
ki badan ki hemen ki para hatu pi kwa gum kani ke sarkar ka ban penjat ya kalau wei jong ki khon ki ti ki persa ki siu ki jongi ta thau ki long kani kan la long kum ka ken ka bayalap election ba jit yo breu ubom thiet ya kidok senam ke jongi ubom pengop daka kiat menta barok hot ki khana nadu November nang ne sakamat kin syong be hiang kin syu ya di drugs kin syu ya di kiat kin syu party bet nabar ba la yo ya kapisa ai kabala sponsor dagan nega sarkar MDA rai hangi hidden box yo adaka IAS mo kam dei ki nominate MCS she's well trained professional naka ke bok pas ka UPSC tengah so pelapat kendian ba kumno kimla abante lakam to ki intelligence ke jongki ki bobon syaba kin wan tur kisang malang ngatharai kin tip ba kani ngangan ong ka dekat jang tang ka jing tap miao no ka sarkar no ka police department bat ka district administration rukum jo kila syong tur ki toyo bar kitu kisang balang ki bowan be man ka sngi ndai ki banong kumangi ki badang wan tang ha tu kamiat bat hagaji hadian bengi ya keren bengi dawan sarkar ki penwan no ka sarkar kalau ong ba ki pengkenya ka one section 144 CRPC kam dai tharai kan ke jingi ki ketang menta ka bon ke jingi ki ba ki balami di po hajar ki barricade am kadan am ka barricade ka wei hadian ka wei balai ki la bante la kam ta kani ka jing keren jong ka district administration ba police department ka datang ka kam taping miao ban dadaki barricade kino hikai ngam tharai kan tor shadu gatto ban kinda hap siat ru ter gas ru bas ko wi ru le ki ong ki seng balang hang tung nai i badan ki seng balang hendrei ngami i bagi ta ki seng balang kinra ki ding ki ma ba kin ya khon bat ki ta tenga ngam su ya hab i halor ki jingkran ka district admission ka government bat ka police department te kumba pilai hi menakane dang sen dang si menin ngidang dep ai ka tu ka statement halor bangi dawa ban suspend ni kitu ki arngut kitu ki officer ki bakon tok yo simsang bat yo ai ben ding do simsang ba don kti hak to ban kawang yo tu tiar gas lan ni utau ban pensat khamat ikinong hikai bat i kolong kena tu kasngi bat kumju ru ban suspend yo ai ban ding do uba peni de kabor bom burom syo ikinong hikai bola sngo ba kani kadika police state habe dei ko bat ketuk ba piong ba balai do sentiu lada pikan mau dang shen porba kadon ketuka awareness hapo ka traffic rule and regulation tande bahar kadon kanekar kenong no kum ka drill ke ba penhikai ki paj ba lada je hakopor ba ki vai let ki ai no do sentio lane ro ruas tangi rungi sim kaden kejat ka jongki ke nyibut ba i kaden kejat ka ba ka ai ka bale maki tangi rungi bot ta ka wei ke lenti ba phiru ba philale tam phila bakla exhibit simunus sentio pati ka sarkar ru phila le ka jeng bakla phila ai bor gini ban le gini ki kam ban man nak ba pen mensau ta ka am ong than ka jeng pen mensau dai de ka pen jeng pen dom pen terhai ki kon samla bat yi ki no hikai ru kumjo te ban ye sai shu shu pa hadu menta dang bun ki ong palai do sentio i kumba thai peja ye kan isu ndrei ni de ban tip kai ba kumba ong ka kentien ma rose are red kadon ar benta kasnam ru kasau hang tangi la de ban yashai lupa la da ka sarkar ka yai si yai kuman tu usuntiu kham tam yu tiu klap udan sia ta ka thau jangai ba ya kata ka jingkren ndrei ka jai ben reu jongi pat le se kadang mut o ka bayele politics lani dan kata ka le komedi ba balai hi bangi pen i ka sarkar leng ba ni ba phila tip hi bon gi kon samla jungi ki ba pule ki belanang lastan ni ong ba ya ka demokrasi ka ba pule mengi ka dai by the people for the people and of the people hendrai ya ha ka ba menta ka jing ya lam jong konrat kongkal ke sangma ba dai ru chief minister hapo ka sarkar jong MDA ka demokrasi ka ba penjat maki ka dai for the by the politician for the community and of the religion kata ka demokrasi hang ni te kajing kentungi ki pajba menin ru bat mentar ngadang kentu hi kumjo ba wan sakmat ra'yu sentio namar mapi ki pajba kitu ki bela sya pendik hakni ke sarkar MDA tharai phila so ba kham tam na du doyong uba
kalau dan bentar bat high level bat low level bat nong kayo ling ba mai ien ling pa po Facebook ling ba kata social media ba kalau viral kata ba uang ba James itu kan tien uang will be repeal kabamut unsa repeal kalau ruban deka jing pentame pat ba entat ngin la yo ya katakan notification lande kata ka gazette mo kabla ai do mohor jong ashoka ko mangala keren kan ne tengin nget ken ba ya kan ne la revoke henry ban ong will be kabamut how arpu lai kila ai direct untuk implication mo arpu lai yo le se kawan biang ha kabor kem implement kan lawan ha kabor ba south nem yang sedian hatu kabor dengi ki iru hatu kamwan bu snan bom hi habe biya dei ba piong ba mentan ba katim kedai karong biriau kasi what hakatu kan notification jong ka gambling acro la keren sai ba ya katim kun thop ra hakatu ka an jong ka an khalai te ka jing ya khwai ru changi mo menta ka jing khwai la chu pen hab no ya ka hakata ka dur ba ong ban kan dei ka gambling ka sport te pemla ban penye kontop ya ka sport ban ya kan ka gambling tangam tipat beli kan ka sarkar ka kwa raha ta hato kem tip mo bangiu khasi kadon ka jing ya dor masi kata ka deka karong biriau khasi hi kata ka khoi do khar karong biriau khasi hi menta shubu dang men ong bai dang hi kan ka to kan ne snem ka badon ki ai khwai ha po pung mo rei bun ki bo khwai be cha po kini ki thwai kem nganong ki ksa ngim dei ki breu jong ka an ngim la ye ki ban pin stam wat da ka police department ru kam la ban pin stam ye ki da ye keren kat kum ka an jong kan ka diamat tengina kalian jungi ngi yo kem ngi ban ya ai ti show police u inquiry u register kata ka dei leng ba jong ka an ka kamram ka jongi dei ban bat khnang ba kan ni ka likit jong revenue kanum loss ra ba kat kum ki ong live undang bakla ki ong live arlak metric ton te ubada la dep chalan de silak tam ngam da kan mau saya ka configure te kadai kum ta te lada utai ubala dan sisa dang chalan tu to komut ka revenue jong ka state ka bada ki pho crore ki bala ban siu tulap ki nong hikai ki bala ban snai ko surok ki banai kumba bamdi ki school kene katai te nakaliang jongi hi ngi sngo bet ba ngin yai budien ngin yai kembet badai kane hi kapisa jika ba lengba ki bala ong ye ki so called high level badai ka tu hi kapisa kin ya kin ya kon ya ka election arpu lai khamtam ke NPP UDP but kiwei ki seng ki be don benta ha ka tu ka kam ban ya yo bah no tu du yong balai khai be an menta bangala keren hapo ribhoi berni tarai pla brok hot ki pajba klai bat kumju phiru kinong kilat ning ba kilat thai kbor ngala kran persha baka hito hi kabadai ka pressure group jadi banya shai mo ngi de ki pressure group ngimde ki civil society babun hang ne hakajala ki jangi ki kila ong bet ya ki pressure group badai ki civil society ki dan bente badai ki to ki NGO lane kita ki non government register ki bala ada register ba sarkar henry ngimde kita ngi long tek kum ki opposition jong kata ka sarkar ban tenro ban keren ya ka halor ki political leaders ki ban ya tho pajba ban penyesai pajba tena kaliang jungi ngan ban biang kum mangala de keren untuk si baka hito hi kanjeng ban penyesai pajba ban pensngoro ba ka ai ba ka MDA kalale bat hato dang de banjit ya kan ngin her madan bat ngin le kumno kum bang sejong ba ngin kaliang ka hito ngin sustanan ban ai surprise brok hot bat ngin sawan hi hakarensan ki bagi kran ngin keli persya bangin ra bagi kot kisla nadu ka roster system ngan suai hin kendiat sikiri pajba kanang ba pinjai kajing bomla ka sarkar ban direct ye centralized office hapo state jongi kabdai 44% te banyasai to dia ngap ba 44% ngala lap ning ba ka RTI ba 20% ki khon samla jong ka po jala mekhlia kila banyo menteri hapo centralized office henry nakaliang ka sarkar kamnut ban direct ni ke centralized government office habaya dei bat ka roster system ro
ngin se pechakot badai ba ka ai gato ka ba kilale kadai kamdai ka ai ya kata ngin lapoi hakot kan ba nganum batai lot yok ka sarkar katip lot ya ka ai ka bucam gitu kan ai tangi tai tik kenang ba kinum la ban pentame yo pat ba haka arpo lai